Kani kesengi kumbalong mentan bagadei kesengi kaba ki balang barok hapok jung ke KJP Assembly ki rakhe menkan mau ya ki commission bat ya ki jing yalap jongka hakeleng kani geri ka jongi bat sabar jong kani geri ka bai ka jongi lapule mentan na kaktin ka jong blai ka bapule sedang ngan penkan mau sa sisin ni gini benta na gini kaktin ka jong blai but in sialaj ka khubor ka bau blai udon man yalam jingmut yangi iwai pa iwai lang ba jongau syakriu berit ka kam ka jong u ka kitab ka jong Isaya ka long ban reu ka khat ka ba phra ngan penkan mau biang ka ngumne tingalayo sngo ya ka jing sawau trai bau ong ngan pha yano bar wei ban lech na ka benta jongi tingala ong nga hang ni to pha yanga Matthew sar phupra khat khandai namar gata ken to khida lech no mafi to penlong senran ye ki benre baro da pen baptis ye ki ke kerteng ukpa baga jong khon baga jong men sim bakhuj ita ki long ki banta na gani ka tien ka jong play ka bang kwa ye ka ban bu gani ka por kom ki nong rem ya ka bangin yo ya ka ban ye perkhat lang ngalabu ye ka phang pedeng jong gani ka jing ye slok ka jong agri ka por baga ka long ka jing khot ublay ti shwa bangin ye le ka khubor para bangai tungin ye le jo blay hagi jing duai ngine duai ablay ba ukpa jong yu ba peneng Nyidan negeri ke jing ke kentang ke jome bansa skori ke tien ke em ke beron bor ke jome lembau syakriu berit terabe berbais nei ngadwai bemen loren kat lembat ngi sya yo men sem ko jome bau nyaj lai lu je pedeng jongi bat ngada kerpat ri me ablai bemen sya yo men sem ko jome baun keren lembau jonga syakriu berit ki ke baro ki ban mi no nu syakriu jome kan long ka jingker khu yingi iwai pai wai baro ki bala bandan negeri ka ying ka bak kentang bat kumju ro ye kito baro ki bala ban yo sngo langba kani ka jing sawa hagri ka janme jungri ka sngi blebe bi snei to larang kat bat ngi ye kani ka khubor hagri ka janme bat kumju ro ki sngi ki banang wan jong ka jing em ka jongi kerteng jong jisungi paham amen para bangai baik baro kene kesengi kumbalaong mentan bakare kesengi kene mission and evangelism Sunday tong ini lek syakne ka benta khndiat nengkong ngakwa bangini phai syakne ki artli ki kentin ka kentin mission bat ka kentin evangelism kabaneng kong kani kaktin mission ngakwa bangin ya lek syaki jing batai kat bakum ka dictionary haga dictionary la batai kumne kani kaktin kabaneng kong ka jing pha khnang na kabanta kanu kanu ka jing thumu kabaar ka kam kerpang bala pha khnang ya uno no kabalai ka jing pha yo no breu na ka benta ka kam sain prathai ne ka kam niam ka basau ki kam ai dawai lani ki kam le bha bat le isne hakano kano ka jaka kita ki long ki jing batai kat kum ka dictionary bat kine ki de ki jingmut jong ka de ka tin mission bat naki degi jingmut jong kane ka tin mission haka balang las ngodei ya kane ka bakhadu ka baong ka jingle bha ka jingle isnei ya ki parabreu haka no kono ka jaka haka ne ka sla jong re ka prathei bat kane ka long ka jing hikai ka jong jisu kane ka long ka jing hikai ka jong jisu Larabin pule na ka kitab
Ndaka gospel ke jong Lukas kalau nak ba shipho ke khot naduk ke ba laipho haduk ke ba laipho nyo phila ban shem hagni ke benta shapang ka jing yathu khana ka jong Jisu yo weu bre berutau long unong Samaria babha ngai pikan mau baha ya ka jing yathu khana shapang unong Samaria babha bat kane kalong ka jing hikai ka jong Jisu yang a ba dia phi ba dia ngi ki khon ki jong play paro baka don kam yangi habangi em magri ke perthai bangi day ya ka ban le bha ya ki para breu ki basyong ki basa hagni ke sla jong ke perthai kabar ka tin evangelism kani ka tin evangelism kami na ka tin evangel ka jingmut kalong ka khubor babha ni ka gospel kumta evangelism ka mut ka jingyalap ya ka khubor babha lane ka gospel bat kane ka long ka hukum ka jong trai jong yu Jisu Christ dagaba uang kumni hagar khat haga gospel ka jong Matthias arphopra khat khandai ka bangilia pule mantan to khida leitno ma phi penlong sunran yagi benrei baro dapan baptis yaki haga kerteng ka jong pa ka jong khon ka jong mensim ba khoj kata gadai ka hukum ka jong Jisu yang ab dia phi iwei baro kumta haba simlang yakini ki kentin baro artli mission and evangelism kalong ka jingilap rengkat bat ki kam jingla isnai hagani ke sla jong re ke perthai lani ki para breu ka balang presbyterian jongi ka shem yagani ke kam mission bat yagani ke kam yalap kum ka benta ka bahak mat bat ka ba kong santam haga jing shakri yoblei ka assembly jongi ka synod sepni jongi kasinot mingi kidon shibon ki jakat remission hagani ke sla jong re perthai kidon ki jakat remission kidon ki jaka yalap kibadon halaka jong riru pat kidon ro kibadon shabar jong re ri kabai ke jongi kine harum kilong kato kane ki jakat remission ki mission field jong ke assembly bat jong ka KJP synod sepni ka jongi bagita ki long kum ka nongjuri ranikor ka kershai khat arshnong ka opar shiliangkhri ka lower assam kokrajhar shirampur bat Nepal mission kita ki long katokane ki jakat remission jong assembly bat jong ka KJP synod sepni ka jongi ka assembly bat ki synod ki bo ye gre sgi ka balong ka tayo ka benengkong jong benai Oktober ban ken mau kerpang ya kini ki lengkhat rei ki jakat remission jong assembly jong ki synod baro artli lembagi jing duai bat kum juro lembagi jing ai ban kershan yakini ki lengkhat rei ki badan hagini ke sla jong re ke perthai unong ruai haga jing ruai ke ba san phulai nagari ke kot jing ruai uong don bun hajar haga perthai don bun spa halagari ngi em haga bakum gari ke por ban ngi emro haga ni gari India ke ba he ke ba yar haga ba kari kaba bon bha ki nong shong snong ki badan haka namar kata haga ba kum kini ke por kaba ngingiem las ngaudai ban ong don bon lak don bon million bom tip jing i ba jong blai kum ba ong nong ruai
para bangai bai ki Jakat remission bat yalap jong assembly ki senat ki presbytery ki district ki balang ki bopher kimpat biang ka senat ka assembly ka don sibon ki Jakat remission ka senat ru ka don sibon ki don ru ki presbytery ki don ru ki district ki don ru ki balang ki bat remission nagre ka prathai ban ki don sibon ki Jakat remission ka leng jong negeri ndrai kita kimpat biang dang don kam sibon bantre ye ka kam ga jong ublei ban yalap ye ga gospel ka jing yalap ya ga gospel ka dei ka hukum ka jong utrai jong yu Jesus Christ namar kata ka dei yangi bangin pendep ye ga hukum ka jong Jesus hasua ka jing wanpat ka jong u shegri ka prathai ka jing yalap bat jing remission ka deiro ka jing khat ka jong ublei shaka mission ka jong u dan ki ba ukhat shimet dan ki ba ukhat daga kenhon nang tapat ka don ka jing khat ka balong kerpang bat ka don ru ka jing khat ka balong kerpang haga nogo jaka ki para bangai bai haba keren sepang ka jing khat ka ba kerpang laling ni kenmau lalapin pulih na ka kitab Exodus kalnong balai hang ni ngiken mau ya ka jing khat ka jong ublei yo way ushakre uba crown jong uba du tau de Moses blei ula khat yo Moses ban pelat ya ki kon Israel na ka jing long brau nar Egypt bat kai kaba lajia haga jing khat ka jong ublei yo Moses ngangai pikan mau bahalar pin pule naga Exodus kalnong balai haba ublei u khat yo Moses seka kam ka jong u ban pelaj gi kon Israel u Moses ngikan mau u ai daw hakmat jong ublei sibon ki excuses ki bami na u ulai daw ublei ba uthlon uai daw ba umlong ei bat sibon ki wei pat ki daw ki ba Moses uai daw hakmat jong ublei ki para bangai kane kapan kan mau yangi bahaba ublei u khat yangi ngiro ngi judan sibon ki daw jong jing bomla namar bangilong ki bom nang bom start namar bangi dok ki kerdo bat bon ki wei pat ki daw ki bangi ai khmat jong ublei haba u khat yanga bat phi haki balang ro kumjo dang hab ban pen bhai gi ying mane dang hab ban pen he gi ying mane bat kum ta ter ki daw ki babon hanrai kabas ngau tan nat kalong bahaba u Moses u yos ngau ya ga jing khat ga jong ublei bahab pedeng ki daw ki babon ki ba u ai hakmat jong ublei hanrai he ga ba khado ulapan dem yelade ulapan ko ango yelade bat haba ulapan ko ango bat pendam yelade khmat jong ublei ulayo ublei u ai u ga bor bat haga ba ula ya ga ban pendam ya ga do not ka ba juat ka jong usim pharo haba keren bat sapang ka jing khat ka jong ublei kerpang haga nugo jaka ki para bangai bai ngi kan mau
ya ga jing khot ga jong ublei yo Jona ba ublei u khot yo Jona u khot kerpang yo ba un le ha ga wei ga snong bat ka ta ga long ka nong ba Ninebe ublei u khlam pha yo Jona Shakano no ga jaka la ne sigi ba bon gi jaka nrai tang ha ga jaka ba kata kalong kanong Ninebe bat u Jona ulalai be tang ha ga de ka jaka ka ba ubleu la khat yu hanre ga ei ka ba jia yo Jona ro ba ba ubleu la khat yu u Jona ula persang ban pedri na khmat jong ublei ula persang ban pet na khmat jong ublei ngiken mau aga jaka ba un lech sen Ninebe ula lech Tarsis bandang to ula yo goi galing bat ula thmu ban petri no na khmat jong ublei hanrei u Jona umla ban pet na khmat jong ublei umla ban pet na khmat jong ublei u Jona ki para bangai bon na pedeng jongi ngi persang ban pet na khmat jong ublei haba ublei u khot yengi shaka kam ga jong u ngi persang ban ri na khmat jong ublei nrai to kan mau bangin amla ban ri lani ban pet ri na khmat jong ublei nginamla banri noblei bat kanam don kanu ka jaka ka de perthei ka bala ban ka ya ka jingyoi ka khmat ka jong ublei aba u Jona u don ha ka kpo jong do kha hatrai jong ka doreo ublei u yo I yo Jona ba u don hangda namar kata hanglo ngin pedri na khmat jong ublei kam don kanu ka jaka ka de perthei ka bala ban ka yengi naga khmat baka jingyo I ka jong ublei narabin pule naga sam ka ba shispa lai pho khandai ka khot ka ba nyau ba ka ba phra kong kum ne shanu ngan phedri na khmat jong me lada ngan kiu shabneng me don hangta lada ngan siang ya ka jingthia hanyamra hakmi me don hangta ong David namar kata hang no bat shano ngin phet naka jingyo I ka jong ublei haba ukhot yaki breu shaka kam ka jong u umpait para bangai yaga kerdan yaga jingnang jing start yaga jingdon jing em yaga jingbet jing biang lani yaga jingla ban ngai ba bon na pedeng jong phi ki badan hagre ga yeng ga kentang hagre ga janmit ki ba jupe ya ki mobile jong phi man la singi lesi don na pedeng jong phi ki ba tip ha ya we u bre u bang she yu I ga tv baru tau la ha ga mobile baru tau long unik vochich u bre u bom dan kti u bom dan kejat Andrei ublei ula khot yu shaka mission ga jong u ga perthai ublei u khot yu wada pedeng ka jing bom biang ga met ka phat ublei don kti don kejat Andrei ublei u khot yu bad u pendon kam phla yu haga kam ka jong ublei la da don na pedeng jong phi ki bom pat tip yu ne ublei sepej lang ba ka YouTube channel pin yu I yau ne ublei u khot ro hagni ga ri ga jongi kum ye iba everwell nong khlau nang ta yo hybrid rupari nong rum ki breu ki ba ublei ulai haki ga sap wat ha pedeng ga jing bom yo I ki khmat jongki ki mat la andre ublei u khot ye ki shaka mission ga jong u hagni ga prathai ki ruai ban jalap ye ga gospel ki ruai ban jaro yo ublei bat ban jalap ya ka kerteng ke jong u
kin mau para bangai Jisu haba ukhat yakin nong tong do kha ukhat yakine ki breu ki bom don jing nang jing start yero bat ki breu ki bom ki balong ki bom ki baduna haga jing don jing em ki nong tong do kha to ko por ki long ki breu ki bom nang bom start bat ki long ki breu ki bakerdo nang ta pikan maro ba u Jisu ulakhat ya Matthias ulong unong krong kajena hapo ka himarom namar katangi sngotho ba ulong ubreu uba bit babiang haga jingdon jingem haga spa ka jongu bangikan maro lamba ka tien ka jongu blai ladapin pule ya ka jingkhat ka jongu blai ya usol ubreu ubala biang pura ubala dapura haga jingnang jingstat namar katang yo I hangne baba ublei ukhot yano sikakam ga jong u umpet yaga jingdan jingem umpet yaga jingnang jingstat umpet yaga no ko benta ga jingem ga jong I baba ukhot lait lut ya baro iwei pa iwei Wisaya haba uyos ngau yaga jingkhat ka jong ublei ngikan mau kumbale pule mentan ulaong hakmat jong ublei ma haba uyos ngau yaga jingkhat ka jong ublei yanongan pha baru wei uban leit naga benta jonga Wisaya klem penslem bat klem aidau klem don kadu kuno ka daw ko ba mi na u Handai ulaong yo blai ngahang ne pha yanga kata kare ke jawab ke jong Wisaya haba uyos ngau yang jingkhat ke jong blai wa ngahang ne to pha yanga ablai ki para bangai kabakum kani ken karai bat kabakum kani ken ka jing pen ko ngu yalade kaba ublai ukwa nangabat napi nangi iwei paro compare langi long kumno compare langi don hagano ro ga jinglong compare langi dok ni kerdo ngi don hagano ro ga jinglong ga jingem ga jongi dai ublei ukhot yangi shiga kam ga jong u bar haba ublei ukhot yangi ka kam ka basa ulatip mau kumno ban le teng ai daw yo ble yo khot yangi bangim la ban le namar kini gidaw nrekan ma hobo khot yo Moses tang ba Moses ula pen ko ngu ho ble kakam ka basa jong Moses u ble ulatip kumno ban le wong khile ngadon ringkat ban me bat kakam ka basa ule u ble ndeu Moses ki para bangai bai kakam kakrau kakam kabon kakam kadawa ban pendep no kloy ka puli Yohanes sau lai pusan kakren syapang kajing dawa jung kakam kakren syapang kajing bon jung kakam kakren syapang kajing trei jongi ban pendep no i kata kam kloy kat bala hatongi hun mo ko ki para bangai bai ban sudon haki saudong saukun jong kabalang ka jongi hatongi hun mo ban sudon haki saudong saukun jong ki balang ki jongi kini kisngi habagila yo mat ya ka jing pen em ka jong blai baro nangi ngila yo mat ya ga jing penim ga jong blai hatungi hun mo ban klem da ai lem ya kata ka jing penim ga ngila yo mat sheki wei pat ki badan kam ya ka ki milian ki mensim ki ba koridor ki badan hagri ka ri India ka ba i ke jongi ki perta ya ga jing yarap jongi kumba
ka Makedonia, ka Perta, ya upol. Ko ka balang, ko ki balang, hatungi hun mo, tang hakini ki sauken ro, jong ka ying mane, ka jongi ublay, namar katalang bau Isaya, san poar, kadkhat ka ba aruong, kumni, ben kelut, ya ka jaka, ka ying jan jong pa, bat tokin penyarno, ya ki ying jan, ka jaka shong jong pa, wat benut, kam penjerong, ya ki telai jong pa, Lukas, kalau nggak bersifau kerja kebaar, kakam, kabun, kinong terai, kikendiat, penban, ladang ipai, syaki samla, kijongi, kibala pendep, ya gajing pule bidi, kidon, hakan nem snew, hakini kisingi. Kini kisamla kijongi kibala pendep ya gajing pule bidi. Ngila bandong bagi don akan nem snew. Namar bom don jakatre yaki. Kisamla bidi jongi kim don jakatre menta. Kidon kiba sushong dakila ada pule. Namar kata laraki bor balang jongi kilong stagnan nani kine haju shano kini ki samla ki jongi kinyo jakatre lani kinyo pastorate namar kata kadon kam yang ki balang yang ka balang bangin lech ke perthai but bangin pendap ya ga hukum ke jong ublay ban yalap ya ga gospel but ban trei ya ga kam ke jong u namar kata ko ki para bangai baik ban trei mission lane ban lech ban yalap ya ga gospel kam dai ga besuk don kam nengkong ya ka balang bahkan long ka balang ka ba im haga jinglong ka ba kenjaman sim balada ka balang ka im haga jinglong ka ba kenjaman sim to tip baka kam mission kan roy haga ni ka prathai baka kam ka jong blai kan roy haga ni ka prathai baka ka ba nengkong ka long ka don kam ya ka jing im ka ba kenjaman sim ki balang ki jongi ka wei pa ka wei but ban im ki balang ha ka jing im ka ba kenjaman sim ngi don kam ya ka revival klem ka revival ngi nam la meleni ki balang ki jongi ki nam la ban im ha ka jing im ka ba kenjaman sim namar kata ban im do balang ngi don kam ya ka revival kan mau ya ka revival hari Wales kesenam kat kendai spa asal kat kendai spa asan bahaba ka balang lagi di kesenam kat rei hari Wales mi ki balang dari Wales mi ki balang ki babon dari Wales ban yeng mi syakmat ban lai trei mission mi ki samla mi ki long kemi, mi ki long pa. Ban lai trei mission. Hagni ka prathai paro ko wai. Ban dei nagri ka down. Baga gospel kapoy hangni hagni ka ri ka bai ka jonghi. Dei namar ka revival hari Wales. Ba mangiro ngiyo mat ya ka jing penim ka jong blai ni oman ya ka jing trei jong ka gospel ban ngilong kumne kumangilong para bangai baik namar kata ni don kam ya ka jing em ka bakan zaman sema gi balang ni don kam ya ka revival bara ba ka revival kan trei ban ngin em ha ka balang kin mi ki samla kin mi ki long pa kin mi ki long kami
ka balang kan yeng ban tray mission hakani ka sla jong ri ka prathei ki para bangai bei kani ka sngi ka pan kan ma yangi bangin bo gi jing duai bau blei un yarap yangi kum ka balang ngilios ngila ki babon le se ngila kan mau ya ka jing ya lenti jong ka balang bar ki don ro ki balang ki bakan mau ya ki jing ya lenti jong ki balang ha ka jing tray mission ha ka ni ka prathei ki don ki balang ki bala tray bar ki don ki balang ki bompat tray hado menta ni don kam namar gata ban bo ki jing duai o blei un yarap yangi bo blei un thau thamai ki balang ki jong hi hapo jong ka KGP assembly paro bahabala thau thamai ngin yeng ngin me shakmat ban tray ya ga kam ga jong blei ban pendap ya ga hukum ga jong blei shwa ba un wan pat shagani ga prathei ha ga jing wan ka ba arsin namar ga ta tungin duai ko ki para bangai naga banta ki jakat remission jong ka KGP assembly jong ka senat sakni ga jongi kum joro ki jakat re jong senat mingi pat ki wei ki jakat remission jong ki wei pat ki kan hon hagani ga ri India pat sabar jong ka ni ga ri India ga jongi ki don ki nong remission keleng ga ni ga prathai ngin duai naga banta jong ki bakin yo ai ga bor bakin yo ai ga jingyalam bakin yo ai ga jingyarap kajong blei bagi laban IT lade bagi laban tray ban pendep ya kam mission kajong blei ngin duai ro kum ka balang ba blei un yarap yangi bangin pen jorong yagi tela jong yeng jan jongi bangin mi no singri ka prathai ban yalap ya ga gospel bala dengim yalap bala dengim tray ya ga kam kajong blei ngin ajubab kum no ka sngi kaba kado kasgi kaba ublei un sakali yangi kum ka balang ayu phila tray ka prathai ngin jubab kum no bala da ublei un kali anga bar ya phi ka kasgi ayu phila le man ba phlang da nagri ka prathai ayu ngin jubab ngila banong kum no ngin le ban yala bagri ka prathai ublei ulabo yangi ki jaka ki ba pher ublai ulabo yangi ki banta ki ba pher ngidon haki office ngidon haki jakat rei ki ba pher ngidon haki dukan ngidon haki jaka ki ba pher agri ko prathai ublai ukhot yangi hangta ka bangi ngidon ban yalap yaga gospel ban trei yaga mission ka jingle isnei ka jomblai bat ka don kamru yangi balare bikwa ban yalap yaga gospel agri ka prathai le si phinamla ban le dalade tikai ga phila ban le kalong ai se ka kam ga jong blai kersan yagi mission jong ga balang jong ka district jong ka presbytery jong ka senat jong assembly balang ba kita ngin yalap yaga gospel agri ka prathai ko ki para bangai bat ko ka balang baro ko wei tungin dwai yo blai bo blai un yarap ai bor yangi mengila ban yeng ban yalap yaga gospel ga jong blai kham tam hagani ka bor ka bangi em ka prathai ga don kam hadu kata kari India ga jongi ga don kam hadu kata yangi kom ki khon ki jong blai yangi kom ki balang bangin lech segri gari ban yalap yaga gospel ki Kristan hagari gari ga jongi ki dang don tang kum I full stop hagatu ga kot sada ka bahe kabamut ki babon ki boki ki dai ki bompat pediang yau Jisu ki bompat itho yau Jisu ga jengem ga jongki ni ki Kristan gi dang don tangkat itu I full stop namar kata ga don kam yangi ya ga jingtrai ka barat ba ka jingtrai ka babon ka jingtrai ka bakrau hadu kata balada mangab mapi mangi ki balang ngimtre mano bantre ya gani ka kam ka bau blai ula ino ba chanya ani tungin mi no nang ne gani ka ying ka ba kentang ne ka janmet ngin lej de ka jing prakhat bat ngin lej de ka jing dwai ban ngin karpat yo blai ba un khat yangi simet ngin dwai ba blai un khat ingim ka balang
bangin terai bat pendep iga kam ke jong u. Ublay unyarap unkerku, yagane iga kubor iga janmit. Ublay unyarap ru yangi iway pa iway. Nagabentak boram ke jong u. Amen.